Baby baro ki football fans ki badai na pok state Meghalaya kermen ba kilaya page bhai ya kini ki match play la tep kat hadu metal si re shai ga si kandei ka jinle kai apdeng ka Argentina Persha ya ka Austria kata hakapor khandai stang janmien ti kermen ba kani ki jinle kai apdeng kini ki artli kiri hawa namar ba kadei ka por janmien ti baro ni la ban page no ndei la da jiapat badai siteng mit yol ese don ki baumla aban pe ndei namar ba kene ke jing le kai ke dei knai siteng jan mit ikermen ki nokor shan jong dari Argentina kapang ki nokor shan jong Messi kin wan wiang sashi sin ban ya snok tilang ban ajing kershan nagabenta kategori pando ya ke jingjok te habangi phai badai khendiat ha ka bayadei ba ka start jong kini ki artili kiri ka Austria ru kadon de girang le kai ki bapau ha ka ba ka te gari ru di ka we ni kiri ki ba tibit ha kar kom le kai bat kan kendu persha bat kani ka world champion ka hagini sinem baladem e namar kata kari Argentina ru kam de ban kinsting ban kanum la hiru ban kinsting namar lada kinsting kala ru ban syarem lani ban syaya dro persha ya kari Austria Di namar kata kirang ele kai jong kari Argentina hagi cingelam jong uklur ele kai ka parthei u Lionel Messi ila penkrep ha nakabenta benikun persha ya kari Austria ba dagaba kinjok ya kari latikna bakin yo rung sha kano out state Di namar kata tim ya kita penkrep ha bat kita kermen scam ba kinla be ban penjob lani ban tap ya gol persha ya kategori Austria. They habangi phai bade khendiat ya kini kinong prediction ani kinong itu lupa wi ba uni u sim tuta u la predict lupa ya kini ke jingle kai hakaba ula shim ya ini slip hakaba way na pedeng kini ki try jong uti ututa ulabu ya kini slip lightly la kadei ya kari Austria Argentina bat kadro Lainnya tuta ulah sim ya kari Argentina. Kermen ba kini ke prediction jodi tuta kan long sisa jing sisa bat jing job nak kari Argentina.